Khlur Barit Sahit Bneng marway hamdang piang habdeng kami jingshai pi berthai badong kashai jingjynjar pia kynduh rai rai dang pitol nhau ben le rai pia kynduh hynrei shaphrang marway piam ba jau don ba sngewthuh na diang namon pi wat kila ban yo jing le isnei men sim sngewri ba jingjynjar top Poitri kito na step hami pitur pira jingmut pito men sim ba shlur ba shaphrang karai ba skam pibat happy karai ba juan kadon ya ya la pira kashit ka khret happy kandon kal uslap usria ban shong klik di da lei pimot ban thom pim ju salia la wei pnai pi Tang ang non long priu ba kan shempa yu ding pen kyang pi thom pi tron pi wat kum siam na hadum senya marway pi shai thik pi shai thaba jingmut jong pi ring jadu shapi na beit man eat but yang shaphi ngape jingmut ki hair shet chai ki por ki sngi ki la nang le ki hair la kum harngai ka jingjynjar bai nong ba khraw men sim sngewrit ka long jing trei shi tom usok ka pau pan sngat pernai pi pai